Chairman ka Meghalaya State Planning Board ubak met ba lingdo ha ka khatpratarik risau ula hukum ye kisau tali kitanan katanat police PWD urban affairs bat katanat transport ban aya ka kai phot ka babnia haringkat kisen jam ki bala ban wengno ya ka jing e ka bayade ba ka jing khapnya jong ka sor shlong Hadien ka jingalang bat kihe sorkar na kitanat baper uba lingdo ula ong balaya keren halor kani kamat hadien ka jingya mer jingmod ha ka bala la ru ban shim ya ki babon tali kirai Ngila kentu yikini ki saw tali kitanat sorkar bakin aya ka kai phat ka bayade ka jing ban kre ka babnia halor kani ka jing khapnya hashlong bat ru ban shim ya ki sen jam ban la ban weng pat ya kani ka jing e pen pa uba met pa shakilat pathai kubor Ula ong ru shim la bu por ha kabayade baka jing ai por ban pen kre ya kani ka kai phot kabayade baka jing khapnya jong ka sor shilong han reina ka liang ka board kala hukum yaki bakin pendap kham klo ya kani ka kam Nalor kata uni chairman upan ru ya ka kai phot na katanat boarding ha kabayade baka jinglong jingman ha ka rukom trekam jong kani katanat ha ka jella Shu ula ong bakilaya keren ru ha ka bayade bat kamat halor karep karyang ha ka jella bat halor ka jingdan kam ban wan syak mat haringkat kilat kilenti ban kintiu ya ka yo ka kat ha pedeng ki pat ba nong shong shnong ha ki than nong kendong ka jella